mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ka don ka jingkren beiñ, ka don ka jingkren poh ïa ka party, haba ngi pynpaw ba ngi khmih lynti ba ngin jop ïa ka MP election. Ka don ka jingpynshong nia jong kita kiwei ki seng saiñ pyrthei. Kumno ka party kaba don tang saw ngut ki MLA ka lah ban khmih lynti ban jop? Ngi don 12 ngut ki MLA, ngi don ki MDC, ngi don ki nongtrei party kylleng kylleng. Kane kam don nongtrei party. Ki mut ba ka jingjied ka jong ki paidbah ïa ki saw ngut ki MLA ha ka snem 2000 ka shu dei tang ka jingjaryngkat. Kim pat lah ban pule ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Kim shym la lah ban ïohi ba une u paidbah u la thrang ïa ka jingkylla, une u paidbah uba mad ïa kita ki jingeh ki jingïakynduh, uba la sngew ba kaei kaba ngi pynsngew ka dei kaba ki mad ha ka jingim ka jong ki. U la phai sha kane ka party da ka jingkut jingmut kaba skhem ban ai lad ïa kane ka party. Te ka jingshaniah kaba pura ka la sdang naduh u snem 24, haba ngi la jop ha ki 32 ki constituency. Bad ngi la tam dong burom, ngi la jop dong burom kum ka party, bad ngi la ïohi katto ngi la ïoh ka vote ha kane ka MP election. Hynrei kum ki nongïalam jong ka party, wat la ngi tip ba kata ka jingshaniah ka khlaiñ haduh mynta, wat la ngi tip ba ki paidbah ki dang skhem bad ngi mynta, ngim kwah ban shim sting ha ka jingïadei ka jong ngi bad u paidbah. Ngi kwah ban nang pynjamai, ngi kwah ban nang pynskhem. Namar kata ka daw ngi mih bad ngi leit sha ki jaka paidbah kumne na ka por sha ka por ban pynshai, ban pynsngewthuh. Namar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, haba ka party ka la khlaiñ, haba ki paidbah ki la phai khmat, haba kiba bun balang ki la ïakren beit ïa shaphang u Prah, o, kiwei ki seng saiñ pyrthei ki pyrshang katba lah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, ban pynphai noh lada lah na kane ka jingpyrkhat ka jong u paidbah sha wei pat, lane ban tam biang sha la ka jong ka party. Kata ka don ka jingpyrshang kaba jur bha. O, ka don ka jingpyrshang kaba jur bha ha kine ki sngi kiba mynta. Kumno ban pynbieit ïa u paidbah, kumno ban pyrshang ban kynthoh ïa ka Voice of the People Party, kumno ban pyrshang ban pynbudnam ïa ka Voice of the People Party. Dang mynne nga dang ïoh ïa kawei ka, mo, kaba ki ïa pynphriang ha ki social media, nga sngewsih marwei marwei haba nga peit ïa kane, pat la leh ïa kane da kine ki seng kiba ïaleh pyrshah ïa ngi bad kiba sngewthuh shai, lehse ba kane ka kynti kaba mynta lada ngi shu ailad ïa ka VPP ba kan ïaid man, kam long, namar kata la pyrshang ban pynphriang da ki jait pa ki jait jingpynphriang. La mih kine ki jingpynphriang kiba thoh kumno, kiba pyrshang ban kynnoh ïa ngi. Bad kane ka dei ka jingthoh ha ka ktien phareng, ki ong kumno: When it came to debate on reservation, they ran away as a coward. Kaba mut, ynda la poi kata ka por ba ngin ïatai, ba ngin ïakren shaphang kata ka reservation policy, ki phet krat kum ki khawpur. Kim treh ïakren. Sngewthuh la. Nangta ki ong kumno, ki ong ha kata ka jingpynphriang ka jong ki, no debate, no answers, only excuses. Ka mut ngim treh ban ïatai, ngim don ka jubab, ngi don tang ka daw ban ai. Namar kata ka daw, kine ki jingpyrshang ban pynphriang. Bad nga lah ban ong ba kam pat ju don kot kaba kum kane ka jingthok naduh nga ïoh ïa la ka jong ka jylla. Ki paidbah ha kine ki sngi ki ïohi lyngba ki rynsan social media, lyngba ki YouTube, kumno ba ngi la ïasaid hapoh assembly. Kine ki pyrshang ban pynthame ïa u paidbah da kaba ki la pynlong bha. Ha kaba kum kane ka por kim khot ïa kata ka all party meeting, ka meeting jong baroh ki seng saiñ pyrthei, haba ngin ïakren ïa kata ka jingai jingmut jong ka expert committee lane ka committee kaba kyrpang kaba ka sorkar ka la buh ban ïa peit ban ïa khmih ïa ka jingai jingmut jong kata ka expert committee. Hynrei bad ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam, ka Voice of the People Party ka la ïakhih tyngeh halor kane ka mat. Ngi la dei ban pynbor ïa ka sorkar haduh ba ngin hap ban shah jingit, ngi la shah thngan la jan 10 sngi tang ban pynkohnguh ïa ka sorkar ba kan mynjur ban pdiang, ba ngin peit khmih biang lane ban review, ban pynkylla ruh ïa kane ka bhah thungkam kaba la ktah bha ïa ki khun samla ka jong ngi.